Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henin kasngi kasitarik unai weng, laplat pat ba ya kakot ke belai kerteng, ke jingetu kana pateng syapang kisiem, jong ka hima melim, ke badai ka second edition, ya ke belatho da ujor manik siem, bam kuai hadoar ublei. Ya kani kakot laplat pat ba ha ke jelang ke baralong hajayau lang sning shilong, da acting siem jong ka hima melim, upa Ricky Nelson siem, ubalalong ru kongsan ha kani ke jelang. Hakani ka kot latho ya ka khana lingkot chapang kisiem jong ka hima meliam ki basan syar ya kani ka hima hapreng usnam khat praspa lai pho hadu usnam khat khandai spa an rupo haswa ban sedang ya kani ke jelang layo jeng kren ning kong shwa no ba CMCM komjo nei kong saralin tham ibala pen mi ya kani kon bat layo jeng doi kerpang ru no ba RMCM kalong ka jeng persyang ke jong ni ban beteng ega ba ipa ila le report ila le but number ba ikot jong the first edition kila lut tiga dan ke jing ong ba le fime pumi biang nomor imat ki kwa ki brio banyo biang tu kot di kumta dah ka jing snow ke kia nila persyang ban ngile le ban penbing biang dia second edition Risibuan ya kajing Tristom kajong pi ban penmi yang ne kot kali kajing mentoy om tang ka kursi kali kajing mentoy ya kari bat ya kajai penri hi baro memang ana supaya belum malai kot ki barim ka bai lai thu kumno la seng bat kumno la penmi ka hima melem kawan bat kumno kajing ateng khu jong ka hima bat ka district council Komno bagi menteri kiale ya ki sim bat kadi kala long karaibi apo imam lem te ni yo ban puli komno ki kita ki ba te kum ki jinglong breu ki jong ki bang ngim te ten le da ka jingno senyang ke jong i hoi ha ka jinglong sim ke jong i na du san poi ha du san po kendai wi la long sem la long shau sim uba layok ke jingero po rikasi naki kot ke bangi pule ba naki rekod ke bangi yok i ba la tresisha namda ka bhagamiat ke it ke hima namda ka bhagamiat ukun kasi khara ba namda ka bit ka biang jong ki shnong ki thau ki ra ki badan hapo jong ke hima ka jing no sinyang jong i pa em jom next e na bede ba history jong kan mam lim kalong ka kodo hado kata kalong ka jing tray ka ba rat ba hado kata namar yalagi hiru ngagum kanong hikai na shemba kani ga kot kala yarap shibon e ini kidan bon ki research scholars jumi ki bala tray ki kap to ani ki benta ki badan ka jing e ba ka himam lim kidan ki ba tray halor jong kabedi bat ka penyayo do nanta kidan ki be ki bat tray bat ki hui bat ki eki bede nagalian jong ki kor jong ki mentri jong ka himam le mat kum ta ter ti ngi i ba ka ni ko takum do kum no ru kala long hi ke jing erap ya ki do ki bawa jing tip ni em ya ka menta bat ni la de biat ya ka te ka i ki jing pule jungi ya ka e ka bla le no ka jong ka ben no ndai ka menta ka de por bangin tari na ka menta ka loi ti klam ka jing tre ki jong i menta ka ba i pa em jong ni em ru ila ai ya ka jong ka matti ki jong i ha ki pol bidam don ti kumno ki lawai jungi kin yo ban ki kon dik se jungi kin yo ba de ban tip shu ti nga ngi scam ba ka jan pendu jungi kan nang ya thi japram da ka ba kin nang ye mi ba ki brio ki menang ye ya ka jong ka ri ya ka jong ka jan pendu ya ka jong ka history jong but kani kan long ka paten da ka munda jong ka lawai ki jong